Ha kane ka video ngan wallam sha phi shaphang ka ri Curaçao. Ka ri Curaçao ka dei ka ri kaba rit, ka don ruh harud ka duriaw Karabie. Kane ka ri ka la don ruh la ka jong ka bynta ha kaba u synshar jong ka. Ki nongshong shnong ha kane ka ri ki don kumba haduh 1,50,000 ngut eiei ki nongshong shnong. Kum shi bynta ha kaba ïadei bad kane ka FIFA World Cup 2026. Hadien ba kane ka ri Curaçao ka la ïoh rung ha ka FIFA World Cup mynta u snem 2026, ba la ka dei ka ri kaba rit. Hynrei kum shi bynta ha kane ka FIFA World Cup, kane ka ri Curaçao ka la ïakhun pyrshah ïa ki ri ba pawnam ha ka jingïakhun ha kane ka FIFA World Cup, kum ïa ka Germany, ba dang shu dep ïalehkai ha ka 14 tarik June 2026. Bad kan ïakhun ruh ïa kiwei kiwei ki ri kiba dang sah ha ka jingïalehkai ba dang wan. Hynrei kane ka ri kum shi bynta ki don ka jinglong ba kyrpang shuwa ba kin mih na la ka jong ka ri, haduh ba kin ïalehkai pyrshah ïa ka ri Germany. Ki la ïalum lang ban ai ka jingainguh, ka jingïaroh sha U Blei. Kaba pynkmen bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long hadien ba la kut ka jingïalehkai hapdeng ka Curaçao bad ka Germany, kaba sngewtynnat ha kaba ïadei bad ka jingngeit Khristan. Kaei ba ki player jong ka Germany bad ka Curaçao ki pynpaw hadien ba la kut ka jingïalehkai. Hadien ka jingjop ka Germany ïa ka Curaçao, u Felix Nmecha bad u Jonathan ryngkat bad ki player jong ka Curaçao, kine ki arngut ki la ïalum lang ban pynlong ka jingduwai kaba lyngkot ha ryngkat bad ki player jong ka Curaçao. U Felix Nmecha u la ong, hadien ba la kut ka jingïalehkai, ha ka por ba ïalehkai ngi long ki nongïaleh pyrshah iwei ïa iwei pat. Bad nangta u la pynpaw ruh da kaba u ong, ngi kiba la long Khristan bad ngi long ruh kum shipara, ngi long ruh kum shi ïing shi sem. Ngin pynlong ruh ka jingduwai lang namar ngi ngeit ha U Jisu. Nga kwah ban ong ïa ngi lang baroh, kane ka dei ka nuksa kaba bha na ka bynta jong ngi, ka jingngeit Khristan. Ngi lah ruh ban pynlong ki jingduwai ha kino kino ki jaka, la ka long ha kaba paw ne ha kaba rieh. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha kyrshan lang ïa kane ka channel da kaba like, share bad subscribe. Khublei shibun.